Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pida ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ki MLA na kiseng san perthai baper kila ajemot ya ka sarkar jala bagade ban penjalan shua ya ka jingkhang masipor lani ka lockdown la kumno hadu ka laipo terek menta bana yayong bat la dadang idon kam bandang penjalan on sepet pat khamadin ka kanhon jong ka Batesi TV haka khatwai terek menta bana yayong arhajar arpo kalayo banyakran bat ki katu ka nengot ki MLA ki bakan top yo lampang ka yingdor bar thawan ka jala uba met ba lingdo UMLA ka Mauplang constituency uba SK Sun UMLA ka BJP na 19 Shillong South constituency uba San Bor Shulai bat ka MLA jong ka Seng Congress na ka East Shillong constituency ka Kong Ampurin lingdo haka jingkran bat kini ki MLA kila ong bayamanta hi shipor kala idon kam ban penjalan shua ya ka lockdown hadu kalai potrek menta bana yayong arhajar arpo namar kumba kalong menta kila don ki breo ha Assam ki balayo ya kini ka jingpang COVID-19 Shushu kila ajing modru ya ka sarkar Meghalaya baladaja ban hap ban peteng biang ya ka lockdown kadon kamru ya ka sarkar bahkan penkiu shushu ya ka song jengerap na ka MLA scheme na marba ka arpusan lak tengka kampat dap satya ban sam ya ki ba UMLA ka South Shillong constituency uba San Bor Shulai ulaong bahakan ka por ki ba ki paikman syaka bam balada ka jingkhang basipor kandang yai peteng ka sarkar kan hap ban persange shuai ki kampan roy na ka bah jong ka MLA scheme henry ban paikmat shua kumno ban pendap ya ka bam jugi ba Soban ong ba hadin bang ala sngap ya ka jing ya keren cherum sedeng jing angnut jogi ba kalong ba ningkong ki kwa ban ui ba hakastit ke jungi nun de bandan ka wedu ka kies jong ka ni ka jingpang ka wala sar ka partai bro ka we te nala kata ka daw mas ngau ba na kalen jong ala abangi pet ia ka jing long jing man jong ka partai bro ka we kari India jungi bat ka state ka marjan ebat ngi Assam ka we ni state ki bla shakta bha haka North East Brockway ngaso bakalong ka badang don kam mai ngi begin sim begin ka kabu badang day ka ban extend ya ka lockdown haka state ka jongi wat la dak wi state kim le shu ya ka lockdown ngaso bakani kalong ka badang kam ha ngi ha kin don sibun ki jing ki bede bat ka jingi kendo jong ki ba ndai ka mensim ka we ka mensim kalong ka koridor ban ki pat ki jing ki bangin ya kendo ki bangin dang la ya ka ban yarap ni dang la ya ka ban sumar ka bangin dang la banyak ner markeliang ha kita ki jing jong pa ha ka bade bat ka meeting ka bang ni long mene la kon chief minister deputy chief minister but leader of opposition then re nama chief minister dong dong pa video conference but prime minister jong di India Shimla Shuban Poi de nakaliang ka sarkar iba Preston Tinsong parang deputy chief minister but Dr. Mukul Sangma wade leader of opposition ilawan but ngilai tir lai kran iki jinglong juman jong ka state ka jongi akabedi bat ka ne ka jing yadan ka bentak jing sapriang jong uni ku jing pang coronavirus ngasoban ong ba ka state government hi rengkat ke jing trai baro ndru pungut ki MLA kalalong ke bajok bat khamtam ke jing ai kubli kalong ya ki ba jong ka state ba ki slas ngutu shai ba ka ba nakaliang jong ki de ya ka ban le aku mungkin ka pol ba ka klip man tapi late man ki snong ki thau ki BDP ki seng samla snong ki bol snong ki sim kia ba ya ka ni pat kim sha ki brio na kiwe ki jaka dong ki thai ma kindrung kalbamon ban mi kalbamon klem da don ka daw ko biang ha te kani kalong ke bang ni de ban ai kublai kerpang ki ba jong ka state but kani ka jing extension yang lockdown nu kalong halor jong kata ka jing angnut ka jong ki ba kilong ready ban fies kitip bagdang don ki jing mo ni kendo ndai kita ki bagdang lai ban le te kani kalong ko we ni ki daw ba ki ba ki angnut ki empat kwa nama kita sums air para pleno mentaya kemkene te mena ka jing ekran na kaliang jongi ngilai kran ka bede bakine bat kiwi ki mat ki bangala tho sa sarkar chief minister na ka benta ka banpe ya kamar ba mardi
kabadi ban poi si ki jaka ba ki snong ki ba per jong ki jaka ki ba kendong jong ka state ki jong i borok we hadu menta ki borok ki long ki ba bit ki ba biak kindak kan soi la ban don hang yang tai dai overall hi pin pet hi ya ka jinglong juman jong ka state ngathai kabit kabiang bat ka jing pinyai ka ya chakamat dan alor kaniru kalami ka jing ekren ba kan don ka contribution jing no senyang na mons ngobha dabaro andro pomut ki MLA sha ka Chief Minister Relief Fund ka bandai ka song ka bakarpang jong Chief Minister na ka banta banyarap ha ka beri bat ka liang ka bisa di nakaliang Dr. Mungkul Sangmau leader of opposition na ay ka assurance nakaling jo ba da biakren bagi MLA manakaliang jong i ba presiden songru ila ai ke jing assurance nakaling jo i manakaliang government num dan problem bat ki kloy ya kaban ya no senyang ban ai sekan ka fund da ka ba khati no ya ka 10% da ka ba ki no senyang 10% na ka salary ka tulop ka jongki man lau benai kaban sedang nadu istrik April arjar arpo hadu ubnai March arjar arpo nakaliang jonga ro hadini ba nga pek iki kubor keleng ka perthei hani po kani ka ri ka jongi ka jela ka jongi bangin light na kani ka jing saprang jongi u virus ngaru ngai ha i badang day ban extend ya kani ka lockdown lakum no sa kamba atayo ye ta ka ju ka por pat ngidai ban ailat ikinong rep kinong rep ngidai ban ailat ban rep ladang ngimla ban rep tekan ja yu kinong rep shops na kinong rep di ban ailat nama kidan sunong kendang tamba katu ka protokol mengidai ban ya jingai we pat ya katu ngidai ban buat ya katu te kabaar pat ka sarkar ka di ban perkat ban pek kilat kedenti kumno pat manyarap ikini kinong rap kiba ki marap jongki menta ila set a namar ba omdan yo omdan hat tat artli kide kilat kelenti namar ya ka ikinong belasngi ka sarkar kala perkat mandan kalat ban yarap iki henre ikinong rap empat dan yai te ikinong rap di panailat bakin ya trei hakiling khagi jongki bat hakaju ka por ban buat ya katu ka protokol man ya jingai iwi pat ka balai pat bat kumnu pat banyarap ikinong rep ha ka ba ki marep ki jongki kim la chu ban pesio te ha ka chu ka por pat te platet hi menta kinong kendong kim pesio ya ka marbam ka ba ki de banyo te nakaliang ki amli boro ki MDC ru klai shimkia kila penpoi ka marbam ka mardi kat bala syaki sinong bitau te hakaju ka por ka sarkar jelaru kala sanction kerpang arpusan lak na kamenta we MLA ban pembiang ya kijing dan kam ke ba emergency na kamenta kini kinong kendong ke ba la jenjar palat ki ba ke on ki distress families lani ki lockdown affected household ti lada kani kan lockdown kan continue ka sarkar ka hapan perkat syu na magani ka arpusan la kanundam te ka sarkar ka hapan perkat biang inle menupat ya kani mar kani ka sanction ka sarkar arpusan la klairap sibon klairap ba te henry lada ka lockdown kan yai piteng palat syu te kani ka arpusan la kanumpat poyang no itang ko man kre ngingim dei kita ki ban syong ha ka sarkar ban rai ya kum kita ki jet jing rai kabaning kong kaba ka sarkar ka de ban wat kalong ya kita ki experts ki start science ki batip sa kanus ngi kani ka klam kani ay ban ya kiri borok way ka perthai te nga shimet hi ba yang aklam don bakali te ngaru ngamwat jing tip hire na nagino ki experts kumno ban don kam ban le ya kani ka kam nga shuyo sngaw nga yo i ya ka
communication na ka Sarkar jela ka jongi ka boong ba kikwa ban play ya kita na dukat santarik jong benai April. Kawai ka ba ka jela jongi ka di ban kanmau kolong ka di ban pet ya katay ka rukom long jong ka ni ka klam hapo jela Asam. Ka jela Asam ka ba hajan tam. Ladangam bakla mga ka Asam ka sedang ban declare ya ki COVID-19 cases na do usaw tarik jong benai April. Mentadi katway tarik benai April ngayo jeng tip balai po kandai cases kiladon ru kibala yam nakadaw jong kani kajing pang COVID-19 ka Asam bad ka Meghalaya artli ki hotspots jong ka COVID-19 kidai ka Golpara district ka Bamarkhap bad bon ki Shnong Kasi kamtam lelei ka bakentup ki Shnong Garu nangtay na Silcha kung mga tip mga RKs kiladon kasilcha ru kadai kawai kajaka kaba ginong song snong da kasilcha ki hapanya lemba shibun teli ki snong ki beran hapok ka jela Meghalaya kabak kentup tengkat ya ka Shillong City ru bat ki bak kentup tikna ya ka Jainti Hills bat ka Riboy district timenta lada ka sarkar kalashim ya kata ka kaipot na kita ki expert na ki start science ki ban ay ki ya kata ka jing pentip Teleksi ki ong bato kam lelei ya ke jela Meghalaya bado galak ban plena do kat santarik jong ubenai April. Sisen bapila play ya ki private vehicles bakin ya akasnong. Nakawai ke district syakawai ke district pinum la ban kontrol mano basyong hapo kita ki kalibat na ki wan kita ki brio. Tingi haban husiar bah. Katkum ka WHO communication la ni kajing pentip ke bawan na ka WHO World Health Organization ka ong bahari India COVID-19 will peak sometime between the first week and the second week of May. Ti ngamtip lada ka sarkar jela jongi kala shim ya kita ki jingtip bat kala lum kala lang ya kita ki jingtip baro shwa bakan penbena ya kata ka jingple jong ka jela jongi na do ka kat santarik. Piong play yaki yau ki had ki baju pelong haki snong ki baper pimla bantip hakayau punut sla kanungut kinong Bangladesh kinwan bat kanung teliki ke sa Bangladesh kidon piong play yakayau hamairang pimla ban pensange ya utai buwan lemba ka Garu Hills shani sha balat shani sha Nongston shani sha Rambrai namar tang hakapor bangilek mangi sekitu kisnong rungi yu iba kajing ya jan jong ka Bangla bat kajing ya jan jong ka Asam kalong kabajan palat bat pinumla ba pinong ba utay de Asam kitay de ki kasi namar teng ki dur jong ki ru ki kumjo tingangas ngau ba haba pishim ya ganugun gorai pidi ban shim kelumlang yi kita ki factors baro bat lada don ganugun kujing japi di ban long ki ban ba khli kum kajela ban deal ya kita ki emergencies ki pula ban one pan hakapor ba hadin ka khat santarik jong ubenai April ngau tho bakayo ka kot ka rep ka riang ngau tho baka kamai ka kaji jong ki nong song snong jong ka jela jong i lakta jur nrei kani ka jing ta kam dei tang ya ka jela jong i kani ka jing ta ki shemlang ha ka perthai satalak borok wei ti habang yu iba ka sarkar kme kala ay kita ki funds ki bapher kala ay utau jeng yo kumukhaw bat ki wei ki essential commodities ngatharai ngila up kat ni ngila chitom kat ni kan ayu yangi bangin yai chitom so lai tayo kumba kalong menta ka sarkar kala le shibon ki kam ki babaha ukhaw roson ulapoi tikna siya ka constituency jonga bat nga kum kameli ngala bakli bat ngala lej ban yaywat jingtip na ka DC ban pek bu ukhaw roson upoi siya ki jaka ki badon hapo ka constituency jonga ya kata ngayo iba kilale ngayo jingtip ru baladep release dang ha kini kisngi khendit yo ukhaw roson ubandang double ya ka ka baka jela ka juai tingingi yo iba kini kijing yarap ki sedang ban yarap ya ki pajba
buat hala kani kejinglong ke bekla ke bempat juja menu-menu kamdon kata kejing kerdu bam ke bahadu kata-kata ha konstituensi jong akum ke MLA rengkat bat ke konstituensi MDC jong iba Fanton Joseph Lakadong ibadai MDC ngilaya penpoi kat bangila nga badi MDC Marway ngiladep pendengkam kumba saus pa anreu po borni ukau kumba arspa duna borni kasini udai kumba prapau tam borni slasha ngamla nyausu ke umpniang daki pos pa tin bangi pa syakinong song snong upan ru ni ai ar kilo sikli yeng te pila ban calculate ya kata ka kita ki borni kau ki borni pan ki bangila pelut kum ke konstituensi lada borok ki nreu pungut ki emeli ki tresitom ban penpoi ya kabam syaka kerdop yeng jong ki nong song snong ngam tarai kata ka jing up hadu dadep kata yau ke baar jong ubnai me kum boong kata ka WHO ban khang ngam tharai kan sniu tin rei kum bang ong ye phi ngi na opposition klem don bakhot kelang kelum lem yangi syaka jing yalang ayu ban wat na kita ki experts la long nem pat long ban play ka jela ka jongi ti kata ka dei ka jing sngo ko jonga bat ngada kentu jur ya ke sorkar jela bakan sengap lem ya kita ki jing ai jing mud kum ki naki MLA naki MDC pan ngiyo iru bo speaker jong kajelaru ukubur balik se ban suple lot baro haka khatsan tarik ubnai April yo kawan kanu ka jingja kaban penpoi pat ingi haka jing susi ya ka SRWP lani ka SUWP katkum ka kaipot jing yo jong ki MLA nru pungun kani ka sorkar jela ka jongi kala dep penbena bakan penkiu na ka arkulur syaka arkulur siteng ngi ki MLA ngi ladon ye ki hisab jing pentrekam ki ba arkulur tiladang yo no san pulang ban moromot lem na ka benta uduk usuk bat unong syong snong hi solonsar kan bahasibon namarngan ong ye pi kibawan siya kakardop yeng jonga kum ka MLA jong ka 16 East Shillong mdeiru tang kinong syong snong jong ka Shillong 16 East jongi kidon kiba na Assam na Tripura kidon kiba na Garo Hills kidon kiba na East na West Khasi Hills kidon kiba na Sora side Shela side kiba klemla banik pa siya kiyeng ya kitaru ngi hab ban ai bamlem ngi ai kumba san kilo shikle yeng knang ba kanum don kata kejing yap tersaw kidang bon ki bayang lan ban yo yu to khaw yu kata sini yu to umpniang pan dai slasha nanga ngakwa ka mensim mengan ai nre ngahap pen biang shwa ya ka konstituensi wala kataru lai po kle shiyeng lai po ngut shisngi nga ai hi ki ya kabam ngam penduk hitron namar ba kajing tip lem kamsha ti hoat at pusan lang kalong tang kandit tambala da phi multiply at pusan lang haka nreu po kajing lut kajing yarap kala nang yar kasulong bet ba baro ke ameli gidi ben lelang ngakum kay meli nga syong hakti kamrangan pen IEP gi kerteng jong ki bri ki wan ki we constituency hang ni hasot gi bom yo bang dikata ka di jing e ngam tip balai ka longkom de ngam kwa ban tuklaru ya ka jing trekam jong ki we ngakum kay meli ngan persyang kan ala bangan le ya la ka jong ka duty Jigi ijonga but hagji slog but kidiki reurang ba kamtam kumenin ba ngayo ban bisit ya kada jinglit samration separo ko konsibat menero ina ya continue pendem je nomor bakadon kana ka jingkiu gini ki
yung kan ka jingpang hangi thana sam ne to hangyang ne daga jingker kuble daga jing ya doai lang pro kita nyam gi paper daga jing ya doai lang cimet at least hadu mantaka singim don ini kies dan ringi chui bagat ya ka bangi yi kan daga jing kiu hapo ka hapo thana sam te ngasoba arfuis ngi nagaliang ga sorkar mi lang bau prime minister la pen benai to lockdown to laya kum tu tekan kut adu kat sao te hagi di sinal kaliang ga kabinet ngi i baki apet ya ga situation kum tu kiladan ki parameters ki bikin regulate ladaki relax kan ga curfew tuendre bo fi i pe kana jingki po asami sngo ba ki pajbar ki ngi aisha ba ngerakan biang hi lada arfuisi lala man nama kada kada bodon kam bodon kong ngade ga bangi haperkat ya ka jingim jongki ipaj ba boro te nga snow ya ka pemerintahan nomor bal pisim ya ka jing yarap le si ya ka jing ha ka beni kam tam hona ka puar ka bodon kong ga di ka ba te kum ga ba long ha bangi i nang liang ga menru sibun ki polisi sibun ki la persiang kumtu kala lum yang ki MLA ru tan kalian juga MLA boron ru hongudru ngila yo itu jarap arpusan lak kabakin ermak naka MLA scheme go jongi tengi halaki jongi yeng ki jongi goton si ngila yarap tan yang government ru ko badi ban ai lang bagi fair price kumtu tu how badi ban ai cipai ba tu kila na ya ai regularly te so ban ai khubleiru yaki seng balang ba pher ki seng nyam ki ba pher ki riu shimet ru baklayawan chakamat mo ki seng balang ba pher ki wan chakamat ban yarap ban ai bam id ai ukhaw aga chini bukum takin ki marbam mardi ki paj ba boro tenga tre ga dum don ye hi la dangil ga ban hot kar ka jing kata ga don ka ba kraw do kata kam tam ki dong bela kam tam ki dong nya taxi ki dong nya truk ki dong ja jeep ki dong bela ki dukan ki dong kliji kling hing beriu akta ba ya ki nomor ka ki mio ban belaban singi nen dia perkhat pat dang benda ka lada arfuisi lala bat ka jing ya snok tilang coba ro tenga tre hadu penkut sno du kalai pho tarik hading gata na kaliang jong government bat ki seng balang lan ki dong senchar chinong ki ba pher ki dorbar chinong ki balala ban ya tre chitom hamman laki jaka jong state jong jilla jong bar ko but hakana ka konferensi jong aro baro ki dorbar sing samla sing thei ki sing balang ba pher ngilai le kat bala ai ban pej ba man ka thliu yang kam tam ki buduk bosung ka stok ka adon lut haga bade ka bam tengah thrai ladangi kontiu ya ka hadu nakut benai ru ngathrai kan umpat doni ei kanang kan bahai ba la ban ap arfuising la ban yaisha ban ki jing arab ka state ka ba amda he thanum ka jungi mai som hongi la manage tenga ngaso ya habi nagaleng jong aru ban continue yang naga lockdown hadu kot benai hadin juga tanang lang government naga ibaya slok lang bat ki dorbar bat ki nong yalam ki bafero ngina ya pet bat hadin bagi hadin bla relax kindon ki parameters ban regulate ban enlighten ni pa ba ban makin maintain ka mo social distances ban gitu ki pa ba la aktif ki jing ki instruction ki bala ai ki bikin maintain kan ka arsan lang kum sulong hang ne haka fast round mata fast blood ka banga ngala ai more dan kat kum jing khen ka ba minin ka bang ya ban kum mata singi kala apa seki kadoi hajar ki tliu yeng ki bala poi te kamdam ma arsan lang hadu bang haban aji harap pendap lang naga tulop MLA jonga sach paulang de naga paulak kamut man kasngi pan hage por baki relax baki plat ka karpu baki nyayo tijik ki bapli ki mo hangni ki bapun baki batuk pasung ki bapli ki awan nang ne ying jonga ki bapli ki lipai khamat sei kum bagi jupai khamat ki wan sanga ki bapli ki dan ki bla ulok la ya blastem ki bapli ka kliji kling hing bri ki do ki kun laingon kapala ladan dukan lapli bapli dan arpo tengah apla
kum kita apa dengan ketulop jangan man ka bakil hang ne rukin kiwan ngam maintain ka social distance tu apa ai bapli kin leceh kilit tie de kin bam dage cukup kum kita bro khaj kidan kiba kita ki jajaj kiba ar hajar te ngala support do nomor ba immediate help naif ni oje arab khoj ka to jing register hapo ki labor department ban aya kiru it take times ki haban identify ki beneficiaries manli ki dorbar snong sabukin submit ki don ruki criteria ba ki hab ais ka bank account kumana ka por ki din charge ko pisam don ki bom yo ban play bank account ban play account po bank don baru ki bom don account hap li no mo ko sulong kan san kan de te kum gini ki bro khat mban si hab supan up be ka tulop emeli lai nang ta mdon susu tumut kumana ka por naga banta ban ya perkalam ya ka jingim para brio kam tam ki long yang ki baduk ki bakardo ra pi ira khamat pinjau man mo kum ki pot bagum kita ni balasha lok lo apet ki khon lai ngut songut bopli ka kleji yang brio wat gini ki sui di kuai dong malumala ro ki baduk kum gini ki ba ro man ba wat anga por ba don ka karfiu ru bopli ki bayar don kampisa ki awan la kawar ki wan tu tun diat so ben yon panjera tik ngi par ngapa ila di ubakha ba he ang hagana ka sinong ngatip lut ki berada ki genuine ki berada tuk sisa bat ki beruspa tik bawan yang ki belawan hi ateng kong yeng jonga kumun de gum kita to kumno pelit li ki kumhana ka pod pemia lano pinyara te bani arab ru ka iga sos karpsan lak lalut Sepaulak lalu kementala ladang support tum man bar relax garfu kum tu relax garfu kin wan pe tagumun gidang lagi dan kamsu lada kadang kon gimpe ya ke situation tumun kana ka arkrur san paulak kabakila ermak kila enhan se ka beli scheme jong arajar arpo we mensua kalong arkrur mentala hagar ka current financial tia kila enhance ka arkur san pho nagar arkur san pho la mangker la I directive government ba arsan lang de ban kot no ban ermak no bataga nga jingja ban yarap yaki paj ba halagi jong ki yeng constituency terkada continue mendam to bungi hap ot shot naga melis scheme I issues ka development kasong association umut ihap ot chiot naga mentah ti dang dot sar kurut arpusan ngin I swa development bergi wingin ya page wakin bari yang pendap mun ko government kan naga yang jong ko government kan hap khot bi jadi yam ligin chimmi ga adopt resolution ngin ermak naga ar kurut san pho la rebo ka continuous arbnai live nai sobnai san banai kile che pa ba tengi gumi ameli ngati ledi kada ar kurut san pho lak da yum dan kam dor ngano di la kada development ne la dol borok khaj don kamar ermak yang ada ke arkurur baru kecil sakabam kadi juga pai balar continue 4-5 months pilih aku bilang unforeseen incident film lah benar